Kahinyo Tribute Council kalapan pau kajing sngolengo alor kajing penserwakai kini kesorkar Meghalaya Democratic Alliance 2 hapo kajing ilam ke National People's Party hakaba khlam kanungunu kam balale uba bajaping group ubadew chairman jangka Regional Planning Development Council ulasay kapisa kabakor adu unrew laktam. Habay keran Megilat Pathai Kubor General Secretary ke HYC uba Roy Kupar Syndrome ulayathu. Baka sorkar kalasyu thongyo uba bajap komu chairman ke Regional Planning Development Council pada khlam da thongyo ka board. Pada hapo ka jing ilam uba bajap ka khlam pat syong wat tang si senru e ka jing yalang. Henry ulasay pat ya kapisa ka bakor adu unriu lak prabu prajar tingkah. Taka jingkot ke jongi jonga nak kalian jonga kumu nongilam juga HYC kani ka singi kelongpan pensyai luar ka kubur ke bala penmi do ba bajok penguruk menin ke singi hadin ba nak kalian ngajongi haka ni ki singi ki beladap ngila wanra ya ki jingyo jingtep lomba ka RTI halor kata ka jing thung jong ka sorkar ke bala haki snam ki beladap nadu snam ajar khatlai nadu snam ajar khatra duk snam ajar hulai ka jing thung ya ta ka regional committee la ne ka regional planning and development council bad haka jing yo jing tip ka jongi ngila penpau lomba kilat Pathai Kubor ba sorkar kala syupen sarwa ya ka pisah ka ba kot sadukan riula prapu pra hajar tingka haka ba ya kawe na kita ki council ni ki board la khli kum chairman do ba bajok pungru ubade MDC ka jing kren ka jongi ha tu singi kolong ban penpau ya ka jing pensarwaka ya ka pisah da kani ka sorkar hakani ka samwai terekam ka beladap ti hadin bagilami ke khubor nak kalian gajongi u ba bajok pungru menin ha kiwe na ki lat Pathai Kubor nang ni hapo shalom ula aya ka juba da ka baulah keno ya ka seng ba ngi don shalendet ban penpau ya ka kerteng gajong u kata ka we ku ula kren ka baar ka ba ula ong galong ba ngi bisni yo ba bajok pungru ban yu i bo kiu ka politics ni hakanu kalian ka bo mu ong bat kabalai ke bola keren golong ba mau shim la shim ya kata ka pisah ndriu lak tengka bat ka basau ke bola juba kolong ba kamlong ka basisha ba bajok pungru bu khlem ai jingmut ya chief minister na ya sorkar jelang ndriu la ai shibun ki jeng ai jingmut halor kini ki ngi supwa ban ong tangkawe ha ka jing sisa na kaliang jong seng banar ku monoilam ngam kwa ban ya pen phai kitien bat kum kini jai beriu ki ba hajing sya kami hab hiru yangi bangin yawan lomba kelak Pathai Kubor banyak keno personal yanu re na kalian jo sengi nadu ka singi benengkong ngi bis betek na ki kot kislah ki bangi la yo na ka office ka bangi la file ka RTI hapor bangi file ka RTI ka jingkeli ka benengkong ka bangi la keli ya ka office lani ka planning department ka lomba hatu kani ka regional council lani ka regional planning and development council jong hasil region ya kabala kli kum utau chairman do ba bajok pungru kila judon ni am kanu ka jing ai jingmut lani ka jing shong meeting lani kanu ka suggestion ya ka sorka ka juba ka bangilayo na po ka planning department ka keren na ka basay ka ong betnil ka umut ba mundan kanu ka jing ai jingmut 4 judon kanu ka jing shong meeting 4 judon kata ka suggestion ba kani ka regional committee lani ka regional council ya kabala kli do ba bajok pungru on ai tang ka wiru ka jingmut ya ka sorka teka bumut bala daw ba bajok pungro menen ngai lembak la Pathai Kubor ong bola ay sibun gijing ay jingmun how hagi skor lani kita nong skor nong chief minister ka bumut ba ida ka planning department ya ka bahab hapo ka jingpet jingkmi jong chief minister ka top hakaba hakopor ba ka ay ka jingtip yangi ban ong ba shimladon ganu kata ka suggestion lani ka meeting ka bala syong da kani regional council neu ba bajok puru bula thok ban ong bula ai sibun gijing ajingmut kata uba bajok puru ha ban lik keli na po ka planning department namar ka di planning department ka ba ai ngi ka jubab ban ong da ka basai ba hakini ki hakani ka term lani ka jinglong chairman jong ba bajok puru ya kan ka regional planning and development council shim la don wa tangkawi ru ka jing ajingmut ka ba kani ka council kala ai ya ka sorka kabaar ka bangi ngayo ya ka jingkren jong ba bajok pungru kolong ba uong ba ngala ai jingmut unofficially ya chief minister jong ka sorkar jela ya chief minister jong ka jela ya konrat sangma ban wanra ya shibun ki program ulah kamru badai mau ba ai jingmut ban sedang ya ka prime megahalia
Ula kambo de mau ba ai jingmut ban ai kata ka scheme ka ban ai kini ki nong shong jong ka jalamu ki ba kamai tourist man thit kita innova ula kambo de mau ba ai jingmut ban le ya kita ki ya kata ka grassroots program ayu ka sarkar jala ka le menta ka jingkeli pat ka bangi kwa ban keli ya ba bajok perlu kolong ba kata kita bro khat ki jing ai jingmut ki jong fi ki long unofficial Kim day kat kum capacity ke bafi filong kemusyaman jong Regional Planning and Development Council. Kay kemangi kwa ban ong yo uba bajak pengruk berkolong ba hajing sisa lada fipet ya ko order ke bau Chief Minister ula ai hak arpu artrik jong benai hak arpu nyo trik jong benai April ajak arpu a. Lakren na kabasya ba ya uba bajak pengruk MDC latung kemusyaman jong kata Regional Planning and Development Council yong. Klem tung yo ubun long nong ajing mut shimat yo Chief Minister. Lada kalong kum tahu ba bajok perlu ajing syau la de baca thong kum advisor kan. Jong Chief Minister. Mereka kentin ka bami hang ni ka de bu unlong chairman jong Regional Planning and Development Council. Ambat lada ba bajok pengru msung thu ya ka jing mut jong ka council la ne ka buan. Maso ban kerpa di ubun so ba ban wa jing tip kamut yu council kamut yu buat. Ngi bu jing keli ya ka sarkar mencisngi aku por bang ai ka press conference ngambu jingkeling ong ba balai latung te chairman claim constitute ya ka bo ha jing sisa ki kamram jo ka bo la da fipet ki snam ki balada wat kani ka RTI ka bang iyo or ki ong la da ban kren sai ki kamram jo ka bo la ne kata ka council ya ka bala khli da u ba bajok pungro ne sofi ban ong ba claim constitute ya kata ka bo rela shutung ya ba bajok pungro tang kum chairman claim don ganu ka constitution lane ka ban constitute ban thungi ki member jong ta ka buat ka mot bala shu thungi u shimet claim the constitute ka buat te ka jingkeli ka bangi ibu ahmad jong sarkar kalong ba balai la thungi sharman claim thungi ka buat te la da ba bajok perlu ong ba ula ajingmut ye shibun ki je ajingmut le se kita ki unofficial ki jing ajingmut ki jong u ki ba la da udai MDC ba udai thukhat jong ka NPP ula ban ajingmut ha no ko por yo Chief Minister kum ka capacity bu di MDC jong ka lani udkhot jong ka party ngre om kum chairman jong ka Regional Planning and Development Council ka paar ka bang ibu ahmad jong sarkar kalong ba balai la pensarwaka ya ka pisa jong ba nriu la prapu praja tengka claim kanu contribution la do ba bajok pungro usngap ha ya ka khubor lani ka jingkren ka mangi ngang ay ka sngi ula dei bon sultu ngang kay ka bami ka khubor le si ngamtip kanu kodor kami ka khubor man ong ba bajok pungro usim ka tulok nriu la tengka re kay ka bangingi ong ba bajok pungro ula draw ya ka pisa kumban nriu la prapu praja tengka hagini ki syupho banai ki bama ula ba kum usarman jo ka Regional Planning and Development Council klam kanu ka kam nama kat kum ki kot kisla ki bangingi yo kani ka Regional Planning and Development Council ka klam shong wat tang ka wei ka meeting ru ka klam ai wat tang ka wei ka jing ai jing mut ru ya ka sarkar bat klam constitute hiru ya ka bon tikini ki jing kren jong ba bajok punru ban penkesan ya ladi ban ongru ba ka hok ka jong u ban yo e kani kan riula pra ja tengka ka ke bangim la ban priang baleng imla ban priang namar bu khlem le de hakini ki shupo bunai bu labat kum tau chairman jo Regional and Planning and Development Council on agenda ula shong ka wei ka meeting ban ai jingmut officially namar kani ka buat lasna officially da ka sarkar ka umur ka di bandan ka meeting ka di bandan ka suggestion ya ka balapoi sya kami jong Chief Minister la ne lapoi sya kami jong sarkar dekat kum ki kot kisla ki bangi yo ba bajok pengrup la ne kata komiti ka ba umdan shimladon kum kata ka jing ai jingmut tengingi kwa bagi ba kin syai belingi keren boong bakani ka pisa la siu namala dem hiken ya ka pisa ba bajok pengrup buladro nadu ka khandai tri umi arja arpu ar hadu ka khatnyo tri Januari arja arpu lai pinlam baya ka honorarium buladro kumba prapu ar hajar khandai spa lai tingka ka jing siu ya kitiki staff banbu aka office ka jong open ki kot kislam nen ngasi ban ong bang lathung yo personal assistant ngalathung yo driver ngalathung yo pion ba kum ta terter kal ka jing lut kelakot hadu lailap nripo ajar tengka bat kiwi jing siu ki blasiu yo kabai wayeng kabai sha kabai light kabai let jinglet nata ka travel allowance ka bula ship lada ken kelum bikini bro khat kal poi hadu nriu la prapu pra ajar tengka kani borok khat kadi ka pisa jong pat ba bat uong ru hana belai ka HYC ka kwa ban khli ya ka kam lani kata komiti ka bala dep ban di notify
baling inom kli hak jingkren ga jongi matu singi ong ba kini ke kinde ki nuksa lane kini ki jingsneng ba kani ka sarkar nang ya Ahmad kamdei ban le omdei mengibu jingkli tang ya kani ka planning and regional council ka bala khli do u ba bajok pungro ningila bu jingkli ru ya ka MEDC ka Meghalaya Economic Development Council ngila bu jingkli ya ka Meghalaya Employment Generation Council ka bala pelut deki kror tengka khlam kanu contribution ya ka jela ka jongi tiu ba bajok perlu ngimtip ke kadau ba ula keren personal da ka ba ongru ba ngi bisni yu ngidon kata kajing ka jealousy ka ba ong menen ba lesi ba ngiyo i ba ukiu kata ka political career ka jongu bot ulah ko perlu ba bang yang saya pet kata ka election ka bangsawan kipat ba kinjit biang yu tau MDC hajing syang ngim ka bani keren politics kawir ngimde kinong song jong ramrai constituency tingim la hiru ban rai lang ngimla hiru ban thep bot lane ban jit ne banom jit yo ba bajot bunya bon yo menlong biang kum MDC ngikit bok kit riang eu le si la daulah tre ba kipat ba jong ramrai kitip khambai ki kam ki ba ma u la le ne nak liang no kaseng ngikwa ban pensyai tang kawe yo bat kentur ba bajot ba shwa ba pin keren ni ki pihak banda perkat bat banda pet ba ya ke bangi keren ngi keren bis na ki kot kisla ki bangi ngidan nama ka juba ko bangi yo na po planning kalong be ba bajok pungru ba komiti ko bo head ma u klam shong meeting watang sisian ru klam ai jingmot watang kawe ru ya sarkar ba ka pisa ko ma u la de bandro ha e pulut ya kata ka pisa ngimtep ndre ka pisa ko ula pulut la de ula dro na po ka planning and development council kalong hadu nriu la pra jar tingkat kata ka diga jing shisha kat kum ki kwat kisla ki bangaliyo tingingi syubuk jingkeli ya ka sorka hoi kadik prerogative ka jong chief minister bantung yanu kum tau chairman jong kita ki council nengi ka jingkeli ka mangibu to ka singi kamdei yo ba bajok perup ka deiru yo chief minister ban ong babeli pitung lane pi constitute ya kum kini ki council lane kum kini ki board ki bomdon kanu jing mentoy ya ka jelah bro kawe kalong penpan kajing pensarwaka ya kapisa jong pat ba hau ba bajok pengrup le se kapisa nriula praja la ne konrak sangma de kapisa ka berin de la de fiken pan ya u luk ulak ya u ber ya rit uria jong kajala pen sautu bahkan nriula praja tengka de kapisa ka bahe kan de kajing pensarwaka la ne kajing syem ya kapisa na ka platengka jong na platengka jong pat ba tingi kentu ya ba bajok pengrup shwa bu un keren shwa bu un bon ay kanu press statement kam tam ban keren khmat jong pat ba ha ban perkhat ba nama lada usim personal yang ngi kum kaseng tengi ngim ban se nang ni khmat lada kwa ban sim personal ngi hap hi ban le ke ban le la ngi kwa ban ti yi kam ki babun ki ba kani sarkar ka le da kalenti ka bade ngi la ban le kata tengi kentu yu bo sobha ban da perkhat ba shwa bun